Karo water supply at your doorstep. Kibadon kamu hanong po. Pun hakine kinombar. Pranyo kendai sau, pranot nyo not pra, but pranyo sau not nriu nyo lai. Usamla pendap lang walang ubasyong basa hak senong umling Haribhoi district ude wei na kisamla ka district Ribhoi ubajukloi bha banno senyang ya shibun ki ki ba kipat ba ka them Ribhoi ki don kam. Nadu kipor ki bakam mensua bat hadu kat menta ude usamla ubajudon mensim bha bantre monsung bha kabanlong ka jing mentoi na kabenta ubabun balang ude ru uwei na kisamla ubaju pena bha ha ka ba ai jingkran ha ki jing yalang pai ba kum unong yalam ude ru usamla ubala bha ban penyadei bat kiwe ki parlok ki banajangai bat ki banajan ujuyele ban lech chakiwe pat ki benta jongkari hagi kam shimet jungu henry ka bakham sngau tanat chuchu kalong ba juklet ban kanmau banwan ra e kijing mentoi jong ki pai ba jong ka them Ribhoi na kajing keran bat une usamla lasung thu ba udon shibun kajing kit kli ka bakhia na ka banta kito ki bodon hapdeng kajing du jingkermen ka ba ulaju Christian school ru ya ki bubun ki khun samla bat ki khun ki buwan na ka longyeng longsem ka baduk ka bachinjar ha kane ka por ka ba mentapat ka ba kajing pang coronavirus kalapur syakeleng ki benta jong ka parthai barok ka wei lakhang ya ki yo lakhang ya ki dukan lakhang ru ya kilinti ki singkin ki ba barok ki pajba ki don hapdeng ka jingjinjar bat ka khim ka khaj ka ba na kalyang jong ki bor sarkar ki lebetha ru ya ki pajba bakin syong hala ki jong ki ying ka ban long kum ka jingyada na ka jingpur jong ne khujang jingpang coronavirus ubala pensyong sir ya barok ki mensim henry ka longpat ka benta ka ba e tam ha ka jingim jong ki to ki bru ki basa syaki shnong ki bakham kendong bat ki biim tang da ka kam belasngi ka ba ki lej belah ka por mensngi ba thit marbam ha ka por janmit une usamla da ka mensim jong ka jing solem bat ka mensim len lade da ka bor shimet jong ulami syakmat ban keneri lagi khti syakito gilongyeng ki baduk ki bachinjar ki bom yo shu wat ya ka bam ban penim ya ka met basyong ka mensim kumta ulami na yeng ban lej no senyang da ka basdang nala ka thain la jong bat lej a jingrap syaki ar phupra tli ki longyeng ki badon hapdeng ka jingdu jingkermen ki badon ha ka thain umling Haribhoi district da ka nek jing sedang jong une usamla ula buru ya ka thong banwan kiu syaka thain nongpo marngar umsau marmany dan mathan bat kiwe de ki jaka da kaju kusur ula kentu ya ki parado parasnam bakim de ban shifting ya kane ka khlam henry ki de ban long ki baklain ki mensim da bakin but ya ki jing betha jong sarkar ban yada nak jing yolat jong ne virus ban poi hapo ka jala Meghalaya usamla pendap lang walang ula pen pauru bakalat ka bahakman ban khang ya ki jingwan rung jong coronavirus hapo ka jala kam de than da ka bakhang ya ki pajba bakin mi ban lej ban wan henry ka de ka kam jong ki bor sarkar ban pen klan ya ki jing pahara habaro ki saudong khaput jong ka jala ba ki briu ki rung ki mi sya ki we pat ki jala jong kari da ka bade ban khanglut ya ka jingwan rung jong ki we pat ki para briu ki banabar jong ka jala shipor arpor ka ba ka parthai ka dang chong sir na ka jing pang coronavirus mentah kasing la yo ban ya snok tilang ya ka ban no seniang sya man le kilong yeng kinong belasngi hakum makane ka por ka bamenta kane ka jingjia ka jingpang khlam barok bengitip kum ka covid-19 ki nong tre bela ki nong belasngi ki don ka jingjenjar ka bakrau hadu kata haki nong kendong kham tam haki nong kendong jongi don ki long ying wat ukhau ban bam ru kila jenjar ban yo ka ngadon ban ong hane ka por ka bamenta ka jingkentu ki prasamla tong ini mi syakmat kum hane ka por ka bamenta ki long ying jongi ki briu ki jongi ki syam ya ka jenjar tong ini yasno ka kti ka mon ka kti ka diang prasamla jong kari khasi jantia bat kino ki samla ladang don kamon ini mi syakmat ban ya kersan lem ya ki pramsim ki jongi ki badon ha ki nong kendong ki badon ha ki kapsor ha ki sor ki basyam ki jinge ki baduk ki bakerdu ban kersan ban enok seniang lem ya ki da ki khau kino ki jingbam ban yarap ban penkedang ya ka kepok ke jongki ya karpat sisin prasamla jongkari kisi jantia tongin yami ya ban ya nok seniang mengindon ka mensim ka ban ya ais yarap lem ya ki pramsim ki jongi ha kene kapor kabadon ki jinge blai sibon